Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh, u la leit ban plie paidbah ïa ki artylli ki kam pynroi ha ka shnong Mawphro, kaba hap hapoh ka Nongpoh constituency. Kitei ki artylli ki kam pynroi ki kynthup ïa ka ïing dorbar hall kaba thymmai kaba la tei lyngba ka skim SRWP, bad ïa ka shlem treikam jong ka Ïasnoh Ktilang Village Organization, kaba dei kawei na ki kynhun trei mon sngewbha ha ka shnong Mawphro, kaba trei ïa ki kam shnong kam thaw, bad ka kynhun kaba trei ruh na ka bynta ban kyntiew para longkmie hapoh katei ka shnong. Kum ban shu pynpaw, ka shnong Mawphro ka dei kawei ka shnong kaba dang sahdien bad kaba dang donkam shibun ki kam pynroi, hynrei ha kane ka sngi ka la long ka jingkmen kaba khraw na ka bynta ki paidbah nongshong shnong kiba don kumba 500 ngut tam, ha kaba ki la ïoh ban pdiang ïa ka ïing dorbar hall kaba thymmai bad ïa ka shlem treikam jong ka Ïasnoh Ktilang Village Organization. Ha kane ka sngi nalor u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh, la ïasakhi lang ruh da u Raja Brahma, u Project Director ka DRDA, ha ka jingïadon lang u Rangbah Shnong Mawphro, u Bah Anthony Maring, ka Kong Helena Makri, ka President jong ka VO, bad la pynshngaiñ lang ruh da ka jingïadon lang u Bah Augustine Makri, u Rangbah Balang ka Balang Katholik Mawphro, Bah B Tron, Rangbah Balang Presbyterian Mawphro, u Reverend SS Nongrum, Pastor Balang Presbyterian Mawphro, lem bad ki nongtrei na ka Umling C&RD Block. Kong, ka dei ïa kane ka office jong ka dorbar shnong. Bad kaba ar, ka dei kane ka office jong ka village organization, Ïasnoh Ktilang Village Organization. Kine ki artylli ki bynta ki long kiba kongsan haduh katta katta, kiba long ka jingkyrkhu ïa ka shnong ka jong phi. Haba ngi phai dien ha ki por kiba la dep, ka shnong Mawphro ka dei ka shnong kaba don ki nongshong shnong kiba smat, kiba sting, ki nongrep ki ju pynmih ïa ki jhur, u soh, u pai, u kba, u khaw, bad ka jingtrei shitom ka jong phi ngi i ba phi la nang kiew na ka por sha ka por. Ka lah ban dei ha ka ïoh ka kot, ka lah ban dei ha ka pyrkhat ka pyrdaiñ, ha kiba bun ki rukom. Haba ngi peit ngi nujor ïa ka jinglah ka jong phi ban nang kiew, ka jingshna ïa ki ïing ki sem, haba ngi peit ïa ka sawdong ka sawkun, kiba bun ki dei ki nongrep. Duna kiba trei kam sorkar, lane kiba ïoh tulop sorkar. Kita dei ki. Hynrei haba ngi phai pat ïa ka jinglah ka jong phi, kane ka dei ka dak kaba sakhi bad kaba paw shynna ïa ka jingtrei shitom ka jong phi. Ban shneng jingslep ha ka juk kaba mynta dei ryngkam ba suk, ka jinglut kaba bun. Hynrei phi kynshew, phi trei shitom, dei u chur, dei u soh, dei ka ladew, dei u sying, dei u siah, dei u rynïai, u kba, u khaw, kumta ter ter. Da kata phi kynshew, shane jing shane sem, phah skur ki khon ki ksu ha kiwei de ki jaka lane hapoh shnong ruh kumjuh. Kane ka dei ka dak kaba ngi i ïa ka jingtrei shitom ka jong phi. Bad dei ban ïaroh, ym baroh ki shnong ki long kumba long ma phi. Bun ki shnong kiba la kham heh, kiba burom. Tang ba haba nujor ïa ka ïoh ka kot, ka shnong Mawphro ka dei kawei na ki shnong kiba la kham ïaid. Mynta dei ba ki ba nga tip, ba hi phi tip. Kumno ki phi tip nga, tang ba nga dei ba khluk kyrleng sawdong ka jylla. Nga ñiar shnong ba poi ruh ba nga. Kiba bun ong nga ba baroh la poi lut, tang kiba bun ki shnong nga la poi hapoh ka jylla Meghalaya. Wat ha kiwei ki jylla jong ka ri ki jong ngi. Ka lah ban dei sha Haryana, ka lah ban dei sha Telangana, ka lah ban dei sha Andhra Pradesh, ka lah ban dei sha Assam. Bun ki shnong la poi i. Katkum ka jingheh, ka jingrit jong ki shnong. Ngi i ba phi ka dei kawei na ki shnong kiba la kuh, kiba la ïaid. Bad phi don ruh kane ka mynsiem ka jingïeit, ka jingïatylli, ka long kaba itynnad haduh katta.